ngai khublei phi iwe perlok ba phila page kene ka video ka jonga tem ta perlok ngan pen i phi ya kawai naki ka nongba ka bawan ba ar po Eastern West Kasihir district ka ba hap po mau tharishan si RD block bat kane kade phila ban i hangne ba kane kade ka wa kensi bat hangne ru kadon ka snong kensi bat mta ka sngi pen i phi ya kane ka kasnong kensi hi borok kawai bat hangne ngadon hang ne po jurong jong ka jingking phila ru ban sakhi ba uba youtuber uba ningkong ha na prang ki khasi bawan kiu ha ne po jingking hane jurong la ban ong no la dei manga hin mar bala wan kiu ningkong hang ne ha po jurong ne ka jingking bat mentang adon hang ne mar steng jong ka jingking bat kas irastat nrei namar ba kwa bani ilut baro kawai kasno kensi takadaw ngawan kiu hang ne hapo jurong du jong ka jingking kensi te phila ru bani i sodong jong ne ka sino kensi bat kas ngiru ka dang pernai ba kala namar ba kala jansep takadaw kala pernai ba kas ngiro te hang ne hapo sino kensi ladon artli ki factory basna ke kata kadai ka factory basna ya ka rupa per ka factory basna ya ka kin sidrop kabala long try da u khasihi te perlok kaneru kadai ka jingking ka bala rim hala ban ongno kene ka jingking jong ka wa kansi ten raya ba page menta te kadang iskam hi tang ba tang hadin ketu kene stem te kene ka jingking kala ban don ke jingma namar balai ba kene ka jingking kala slam na du kipor ki bam chua pordang lam ong pur empat khare yangi te kibom pat poi yang ne ha kansi phila ban page ke video ka jonga khnang ba phinla bani i ya ka jing internet jong ka sino kansi hi borok kawai te kalong ga ba pangat hatu kata bang akio hangne po jong ka jingking te ra page ti po iman mima perlok phila ban i tang ka jiti jonga bat UMLA ubadai na po kamau tharishan uday usaklir wadri te da kababurom ai ba kasnong kan sihi borok kawai kan wanra kajing kan wanra to wanra no da kiskim gi bofer nama kasnong kan si hiborok kawai kala long kasnong ka ba lakiu hadu kata te ka don kam sa kiskim gi bofer khnang ba ka sinong kan sihi borok kawai kan wan kandap da kiskim kiba ya de bri kampen roy ha barok kene kawai ka thain namar ka motorishan ka la he kala bat kala bun paj atu kata te ka don kam sa kiskim gi bofer ki hospital ki college bat ki wai tang kine khuble sibun